ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kinong yalam jong ki arteli ki seng balang hagani ke jela katau Presiden Rangba jong ka Khasi Students Union usamla Lambok Starwell Marngar baru Presiden Rangba jong ka Federation of Khasi Jaintian Garo People uba Welbarth Rani kila dawa babaro nriu pongut ki MLA ki bakentup yagi badon hakaliang sensyar bat kumjuru ki badon hakaliang persya ki deiban Leche Delhi ban yakendo yau Menteri Rangba do kari Narendra Modi bat kumjuru yau Menteri Kampo Ieng ke Sarkar Pedeng u Amit Shah ban pensngau syaki tendong skor jong ka Sarkar Pedeng ya ka rai jong ka Yeng Darbar Thau An ke jela ban pentre kamno ya ka airline permit lane ka ILP hagani ke jela ban kila ong ba ka rai jong ki henriu pongut ki MLA ka dei ka sur jong ki pai nong shong snong jong kani ke jela ngila kerja do sedang ba ka ILP kamde ka abundant subject ka shulong bang issue ni bu shwa nomor ba ka government kong ba kani ka bang ya bekaran ba ka central government tingyong kai ka bala anak state government banle kerki te kawan ka mara sa si kani ka bala ba nak state government lam pentrikan tenri mentang ni suthu ba ILP ngat kam wat Amit Shah adin bala pentrikam ya kasi ban apisi ki bri po Manipur ban yada ban protect iki wara ka ILP wong to ba pin sung singan ba pin sung gela ji ka Manipur war ka ILP uru pun scam gamut ba ka ILP kanida denim dai ne kamur pun scam uru ki apa Manipur ki accept kata temu ke jeng ki si yang tur lakon moblik ladon ya ka ILP temu Amit Shah himself la proof ba kani ka effective mechanism tengi mentar nyong ba kani ngin budin ka ILP ba de bentrikam te ngim sotho ngim ni pang ni ngim sotho pa nya sotho ni banikom adin ki kendo ya Amit Shah sedali wong yo Konrad ma ban up after Christmas to now ngani di Christmas ka ba ya ada tengim tip u follow up kumno na kaliang government to mentar su governor ka first ka banikom ngai paper wong ba ngin simkia bani kran hadin wong is not my subject te Amit Shah ru kran kum tu governor kran kum ni te matangin sini ayo te kamut ka ba mentai ka ba kongsan ni kolong ba ni kum kipat ba ngam kran kum NGO la se kum kipat ba ni haban bu ek jikir clear ka government ke juni ba ka government ke juni bu chief minister bat ki ministers ki jong ki ban shimi ke jikir clear ban ye kran dala di bat Modi la ni Amit Shah yano brim ni kan podeli mon penbor mon ra ka ILP tir juni te ngangi sekendian mo ya ka ILP la pass po assembly khat khana tere kana bakla last year jong last 2 years jong 19 mo ki pass po assembly te ki pass ya kan ya ka resolution kandan kanu ke jing ya persya bro tenga si perkat belayu chi mesta jongi shim lang ya mali bro ban yele ya kendo ya ka government na podeli banong ba kani ka decision kamde jong government kadai jong boro khat report ki elected representatives ka ba indicate ba ke sur jong pa ba jong boro report constituency pi ade ben yalam ngi ki ban chite ban yakran kadang ba upai ba tip sha ke fikran yung to po badu Amit Shah ani badu Modi mar ko mo ba dan ki ministers mo ba buram minister ki ba ong ba kablech podeli ngim jukran ban kran ni ILP ngim jukran Henry ngimtip pada kajing keren hakata kajing keren jom ki wong kumno pada ya kita ki minister wong in aina wong im aina ususngap na ngimtip pi Henry kadi belong syai transparent gitu makani kampanye bata kami kam jong government kami kam kaban mentoi kita ki minister kam jong ni ki ba te we have ngidon ka hak pengintip kai ke conversation jong pi ban ka government podeli jadi kalian ngajong ingin budin ka ILP ini macam tadi ngila ada budin ngila ada penbor ka assembly bukan pas ia ka resolution ngila penbor apa ke jalam jong ka FPP ke CRBF ki wei pa perlok ngila penbor kila perlong ni soburo bikin report ki amani ki bla shim ni ka rai ba ban pas ke resolution ka ILP te mata ka shong akibat kumno kinlet peniang clear apa dali ki don gos na maniang te ngil ngi slow sa haga umdum dapat khat namar
ngina khmi linti ba kita gibriu gibladon hakabor khin khamtam kat ka kerdan chonglat ka jala ban shu ya kala klik dong jingkran ngasngo ba kam khulung kana bat ka basngo thamula kalong ba hot nakaliang ki liang persa ru ki alek kendu yulat ka jala ki wi parti alek kendu yulat ka jala yang banyak keren LP mu un sara stage po Delhi banyak keren Amit Shah halal kata ka LP rik pas ngolong kolong ba ka wai ka statement jung ulat ong ba ka LP kam dei ka subject jung te ngan nyep ban biang sa sien kolong ba kum ngala keren teng sien ba ya ka resolution jong ka LP om semla pas daulat ke jelah ni lapas kin rup ngut kinomik khmat jong ka jelah ko ka wai bat ngan ban kalong ba kamram makham khia bat kam ka badai hok ngasngo ba ka dei kamram jun rup ngut ki ban leti chi khang po no ba ri pun ulong ban jing dawa jong jai pun ba ban trikam ka IP po jelah jong dei ngasngo ulat dei ngana perkhat ba kumolong menta wong ska wong lech ad no ba hi nang khmil ti ong le yakran pang IP resmu le yakran pang ta MRSA amendment syak MRSA amendment ka de ban rei ta khti jong tereng i ba kadon i chalndat yule se ka jing persang ban block ye kini ki mechanism ban check dia ka jing rum jemi jing beri usbat apo ka jala ka jongi le kro ka ba sai ngamo de munu la buat senti ba penya kumkli po ka jala jongi wa jule ka ya sentiment jong chai pun jongi pi wan po jala jongi phap so thu ki ki jing bit jing wa ki jing ye ba kum ka chat man re ka ya kandu bat ki jing dawa jong khat jong chai beri ki la dawa am tari pho na andai ban chuye ya kelak tin klik tong tong ngasngo ba ndon jumut ipin song po ka jala jongi pi kwa man address yugunu issue ru ngsom nam keren ka basha kan ti bet ndai ban ya kalan charum mat chane